COVID is the only instance where oxygen is required. Oxygen could be required in mostly all serious medical conditions and emergencies where there is breathlessness and respiratory problem. We even learned that a few puffs of pure oxygen could keep us younger and the skin glow. Pure oxygen keep the children more active and brighter. Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small and a light gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have. Uba krenson karbuki ubadai ukpa jongka wei ke Longyeng ha ke Shnong Mawdiengngan ka bajangai kumba 800 kilometer AA na umsning shamau hati bat ke bahabru apok ka Mawdi constituency kaba ke tei ke Longyeng keladuno ialah ka khon Halor ke Jing Kynnoh bakalayo ya ke jingpang COVID khat khandai ha Kynnoh sumar jongka Bethany hospital nongpo ula Pynshai sikipai ba khamtam shalaki para marjan marpa hadin bakila kentai bat kiar hakini kisngi Naka Jing yaju yajan tang mar yatib baka Longyeng ka jong kalayo yutiu kenyang jingpang COVID kat kendai. Habakran Pynshai Halor kane utiu Rangbah uloong babaro siyeng kila pendem ban syate sialade bat menen kasngi kalapau bat yo khubor babaro kimsem layo yutiu kenyang jingpang COVID kat kendai kumbla syak Kynnoh bat syak kentai ben haki marjan marpa. Katkum ka jing itu ka jong uloong baka khun ka jong kala khlat no haka jaka sha sumar bala pengat Iaka haka thup jong ki bayo ika COVID khat khandai batang namar baka tei ka jingyo jong ka khun kombala penbena da kilat katanat ka koi ka khia baro ki paiba bat ki marjan marpa kila kantai banyaju banyajan baka yeng jong hanrei ula Pynshai pat bakumba lapau menta haka kaipot kaba kila pendem kim shim la yabet haka tei ka jingpang bat ki paiba kim dei shu ban septing kumbala pau dang hakini ki khindiat sngi bawat ki para nongsong Shnong ka Mawdiengngan ru kisham jing ban lei ban wan haba ki sha kantai haki kali ban ket yaki Naka benta ban lei ban wan bat kane kalakta ya ka imlang ka salang haki babun rukom kumta ula kerpat ya baro bakat kum ka kaipot ka Pynshai babaro kishiyeng shisam kim shim la yabet ya kate ka jingpang khlam COVID khat khandai kumbala sha Kynnoh bat sha kantai hakini kisngi ka ban kong nga sumo ban ai khuble ya kri bhoinif bala ploy ban wan hakni yeng jonga ka bang kwa Pynshai Halor ka jing khlat mo jong i rosemary sokmi i khun jonga ha santarik te ka daw ko long ba ba jong ne ka dong ka thai ila suthu bakala Halor ka jing pangat jogi doktor yang jing khlat jing rosemary haka thup jong ka COVID khat khandai te bang lawan kit chiyeng ki khun la du saw banai lu ni khun kermen la nyos nam khun barok ngala phadok phadai yaki ma ngadap da ka jing e juso melung ka jing spai da nuat ha jing du no ngai ya rosemary so kami ke de Halor ka ne ka ba ngap adu liyo e ka report langidon positif ni langidon negatif ba menen mit ngala yo e ka report bangidon negatif barok adu imi da nyop san slim karta ngala pha slup sarpai gi barok ada ka dei kata ka jingpang bejabet tingla di bandon positif na kelang khun jong i barok tadi Halor ka no rim ka bang kwa Pynshai segi pai ba jong ni ka dong ka than jong i ba kim dei ban sothu baklan penting palat nada kam long ka ba shai tang karpat kita ka khoi ya bakin tri benya pe benya ban pengat ka thup jo COVID khat khandai ya la ka dei ka nu ka long yeng ka ba du no ya la ki be ba thoi tang karpat ini brio ka dong than jong sini ba kum ba mi agi di sini ka don ka jing pedok ti batang ba dei unong Mawdiengngan kinom sha chu ban kiu gali mar ba ki ting yaw ta khlam COVID khat khandai habang pha ya mi khun bali chim dawai ba khmi nyang thuli apo isista hang tur la sha kan tho bala phun bali mi kit ibri budan simpang corona te ka long ke ka ba pen sathu bakla ke pe ba je ka dong than jongi tang kar pa ba pe ba je ka dong than kum man Pynshai sapi ba ji khlat no jo rosemary kam long kum ba kila kan no ba ka de po be ka khandai mar bangim don positive we ru na po ga yeng jongi te akan tu shu
ya kira mbak Shnong kim de ban penting besmi plat ipai ba ada kam de ka ba Shah namar ba kan ka bu Jing ya ka Jing satu bakala pai ba din ka dong than jong ni aku juga bor ma kan tu kira mbak Shnong ba kumbala ong de madam DC la ki ai bak sen na nyo po du pa po persen kan long ka ba keluit ya ka dong than bo jong ni akan tu kira mbak Shnong chani ka dong than ba kin ai ka awareness program ya kin song Shnong ban Pynshai Halor vaksin babaro baki ban pediang ya vaksin kena bangin lain akan ya jempang kelam kubet kat kandai kini kinti dua Pynshai Shapi angin pela satu kubet sibon nga li semah po betangi nong po yang ti la kanit ben rio la bam jalan bat nga tingi abi report nadu rio beje kat kandai minin ila koi ila yo ban kan bat i te doktor pi ong ila ban sumar ba pin koi ko jong pi la daga dei negatif jadi ikut cengai lari dawai dan tu banai mari mi kenyang bersujang tengah ong bai sen dari dawai te kasnam kan kata be kan long positif namar bakala tolot te dap khat we je la yo report bakade positif te ikut lai bam jala bang hang to tengah ong to kun namar ba tak syakan to positif kasnam jong pi ngabe semai chania ke doktor te hang ta bang syam kata Jing semar pada Shah kan thọ la ong bakade positif di la ngai ki ban yo semar ba pha ban ban ni do no pada da kam ni ya ikun bang dang yo ban ya kalam ya bam lang ka pa sol ngo ko long ba ka jia du kat ni kat ba ikun dang koi dang khai dang khlain dang yo ban ya kran kawan ra man sadu kan ni ka Jing do no ya i ka long i ka ba nyimla ban mudur habang dang ya bam jalang dang ya koran puno oi ngapa ngalang akam sen da pi bam jalang te minta pada kalong da poi ka suma ngidu no pada ya ka sim jong i te ngamla ba su thu kan akan ni ba benta ka jia kam ne ba khadu na sania ha ublei la benta i ban ngat akan ko apat i kiring nang ne ba ar ba jia gitu i kiring tulan garing baru sekata kende ak tuk si kiring tengi kit cepo si hang ne ki ong ba ki atas ki ong ba dan oksigen ban ai ting libo spot nong po te na kata po nong po tang si kenta ap ra la kre brio no ma i ting la yo ban ya kran la le video call chai ru la ya kran bat kimi ki khon bat kimi kha te ki ru ki la kaman ki ong le la ba kata karing la jam no tai kamor ka Jing li sumar jong pi khon pi hospital ka dei na ka daw jong ka Jing pangring ha te kadang ro Jing di dawai jong i ne lakut no nama doktor po bo ti la declare ba am don Jing system issue te la khoi kita khanyang ber sejang te ngat stang kata ka Jepang ring ka baya kendu ha let jong i titang ita hi bang ya kendu abi de bat Jing system Jing khon jong